Travel with style and comfort with the all-new Force Traveler Tourer, customized by Bomb for Force Shillong. Enjoy its big and comfortable cabin along with its large boot space. A new leather interior along with furnished floors, individual charging stations, personalized overhead air conditioning with pleasant after-dark lighting, comfortable reclining seats, adjustable side mirrors, and aerodynamic luggage carrier. For more customizable options, contact Bomb for Force, 3rd Mile, Upper Shillong. Kisantali kiseng bhalang ki bakintu bik HYC, ki HANM, EJNC, JSM barkakop, hapo kalama jaga safe new trap mission, kila pulloy ka jingay ipad ba hanong ba, bandawa na kasor kajala, yaki babon tali ki mat ki ba kajait pun riu kadan kam. Ki mat ba gani ka kinhun kadawa na kasor kar kilong ka ILP, ka jingi thu noy ka ktin khasi, haga khanit ka bapra jaga riti sanchar kari India, ka jingi pen bej biang yo pur usam bar kajala Assam, kajing penkendria agi harajan na themator bar kibai de kimat hagane kasngi na kliang kinongelam kani ka kinhun kila lejru banya kendo yo balak men rumboy man pen pau yakini kijing dawa jongki Mata kasi nakaliang jong ngi kum ka kenhun ki santli kiseng bhalang ngila penbana ba ngin launch ka ni safe new trap mission but menem gas ngi yo I ya ka jingkren ka jong deputy CM ba Preston ban ong ban kentu kiseng bhalang ikit khot jeng kiseng bhalang ba fair ba bangim dai ban bunkam kaya syok beriau halanti singkiem ndrei wan chas ketriat namar ba ka jingkhang jo ketriat kapli yapi te halor kata kanong rem bamenta ka singi ngilarai bangin wan chas ketriat kabadai ka office lane ka jakatrikam jong ki syakri sorkar jong ki nomi khmat ki jongi ban penpau ya ki mat jing dawa ki bang ngi kum ka kenhun ngilabu hakmat jong sorkar de ka bososi kalong bo ndala poy ka ni ka jaka ngimtep banadu menu lami kaan lane lami kata ka order naka sorkar bangin kendu yau siam ngin kendu ya ki minister nyiha pendapat permission naka DC ka DC menen siteng miet kapan bana ya ka jing ya ka order lane bon promulgate ya kata section 144 ka bakhanglat ya ki beriau banwan hapo secretariat ka secretariat kadai ka jaka jong upait ba hakabangi ngijit ikinong mikmat banwan ban syong hang tu bantau iki policy nak benda ka jing bha jing miat jong kinong syong snong ngi kendet ban yo I bat ban tip menne naki magistrate bat naki pulet bakan san ban rong sya sekretariat ko malakhat do deputy CM hi menen yang i ong ba wat ya syok beriau sya surok wan ban ya kendo yang i namar ngidon be pos sekretariat dengir ngi wan da kata ka jing mut nek basusi kalong bon dang ila poi syuawan poi ya khadap jong sekretariat ngila syakang haki magistrate bat ki pulet ki bedon duty namar ki ong babania kenduk mentai ki minister bania kenduk mentai ki MLA ki jongi ngidon kam benda yok permission nak DC kani kadai kai kabangim la ban priang haka sensyar pat ba nadu menu baka sorkar kan penteri kam ya ki bakum kini kian ki ban khanglat ki bakwa ban set ya ka sentur ka jongi kum kinong syong ban penpau ya ka jingkwa ka jongi namata ka jingbha jong ka jat menriu bat jong ka jela ngiklamwan hang ni bandawa kontrak ngiklamwan hang ni bandawa share ngimdei ki high level ningiwan hang ni nakabenta bandawa ya kimat ki jura ki bakta ya ka jat menriu nyotre ibarok kuwe KLP ka ktin kasi ka kam bordar ka jingbom yok kam yok jam jong ki khun samla ka policy bhakam lane ka reservation policy kakam bamsap kajing pli ya kitam ya khalai kajing penyap jing syak penyap dusmon jing ibak ceres haki pulet terang senam kita lagi digimat ki bakta
ya kajat benriu ke jongi tingi wan ban pun sngo ya kita gimat ke jongi hakmat jong kini ginong mi khmat deng basusi kalong bengi syakhang hang ni halenti rewala kata kum ki khot jong kajat benriu kum ki khun samla jong kajat benriu ngilawan ban pen pau hang ni bat ngikwa ban kren dak basya ya kini sarkar bawat persyang ban penting kau put wat persyang ban penting kok tempan yang ni namar ngimtiang namar gebang ngimi nam petang kajing shisha nam petang bandawa ya kini gimat ki bakta ya kajat benriu bat mangi kum ka kenhun jong ki sanseng kum mangi lak penpau lengne ngilalon cakani ke safe new trap mission ngikwa ban penpau sa sarkar bakani kade tang kajing sedang nang ni syakmat ki bakum kini ki surprise agitation lani ki kam ki bakendet nginang le syu hang ni sort shelong Ndai tang kata lada chief minister ulat ban pelong program ya ki NPP ya jong ka parti ka jong u lani ki official program ru ki khot jong ki seng ki jongi kin let ya kita jaka ban pen kan ma yo kontrak sang ma ba melale ayu ya ka ILP melale ayu ya ka ktien khasi mele ayu ya ka job reservation policy mele ayu ya ka jingbom yo kam yo jam jong ki khun samla mele ayu ya ka bamsa pampong ka bala jelai hakane sarkar ka jong me dan ngi keren ya ka rice scam kaba naduk menol adap ke inquiry hadu mentah melak ban penpau perthai don ayu halendat lari nge kran ya ka jinghap jong udum wat ka IT go hati gong bakadon ka jingbom ya sok thok jingmut lane kata ka miss ka bom ya hap jingmut apreng ki sub contractor bat ka department balai umla ban shim action shuwes lane penserwaka ya ka pisa jong patba degi sparkrut lari nge kran ya ka so bahagia scheme lari nge kran ya ka smart meter lari keren ya kajing bamsap kabelalong palat hang dengan sarkar kale ayu dengan sarkar. Actually they want to meet the chief minister or the chief minister to remind about the issue which they have raised from time to time. So that is the only thing which is the issue related to ILP, related to Khasi language, issue regarding to unemployment and so on and so forth. So this issue they have raised. So I have tried to explain whatever I can, but they also told that they will continue with their, expressing their desire that this thing should happen. I told that within the ambit of the law, there's nobody but the district administration will take a call if there is a breach of the law.